Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U Dikseng A Sangma, ka 18 tarik u Rymphang 2024, u la ujor sha ki pulit jong ka Women Police Station, Tura, West Garo Hills, ban pyntip halor ka jingjah rnga jong ka kurim jong u, ka Noring CH Marak, kaba la 32 snem ka rta, bad ki arngut ki khun shynrang kiba la tip kyrteng kum u Salgado CH Marak, uba dang 9 snem ka rta, bad u Algarik CH Marak, uba dang 7 snem ka rta, kiba shong ba sah ha ka shnong Suragre, Edenbari, Tura, West Garo Hills District. Katkum kane ka ejahar, u Dikseng A Sangma u la ïathuh ba ka kurim jong u bad ki arngut ki khun shynrang ki la leit sha Ïew Tura ha ka 17 tarik u Rymphang 2024, da kim shym la wan phai shuh sha la ïing naduh kane ka sngi. U Dikseng A Sangma u la kyrpad ïa kino kino kiba ïohi ïa kine ki laingut kin pyntip lyngba u phone number 8471948197. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.